Dingkong yang ngui belai hagan ke stop bau lalon kat pengi lambai kini kisngi kiteo kipenai kipelai no wadah pening bangim siom yok benwan segayeng ke jong try rei nyaingu lambai kini ka lahat pengi yok ben segriu try hai kerem peyeng lambai kini ke online service teh kena ke por nga komo pelang jong try tong ini meni segri lang tong ini meni segri dah ke jengkemen ha lambai kini ke online service halag jong kerem peyeng te ha kapas lang jong ini ke jing sekri priang so bhai pi baro ki perongai ha ka kerteng ke batang tam jong Jesus Christ belong nom penem jong ye ini sedang no e ke jing sekri jong ye ha ka por da ka bangin yarwai ke jing ruai ka ba sanspa iwe ka jing ruai ka ba sanspa iwe ngalong sipai ha ka kan hon jong trai la ke jing janjar ke kar so dong yinga anom steu diau ngam shifting namar Jesu don hajan antre namar Jesu katba ngarangem antur sya jingele hadu jingjop lapendam pang sngat buram bapnai ngan phong hang tang da ka boru blai ngatep ngan yai job yonong shun antre namar Jesu katba ngarangem tercer ke jingruai ka ba sanspa iwai andal kot jong ini ke jingruai ngasyo ban khot iba guiding them pam ban pulen na ka chin ke jong trai ban penkentang ru ya gini ke jing sekri harga keti ke jong blai tu ini ruai ke jong ruai ke basan spa iwai along sipai ha ka ken hun jong utrai lagi jing jenjar ki ker sau dong yang nganom snow yaw ngam shepting nama Jesu don hajan antre nama Jesu kat bangadang im nganang tur sya jing yale hadu jing job la pendep pan skat uram ba pernai ngan pong hang ta daga poru play ngatip ngan yai job ya unong shun antre nama sukat pangadang im alam tinga ya syam sotan man kasngi sum iting syirkai kiker sau dong nyanga abas di jinget uki upiar thap yang muherno antre nama sukat pangadang im ganang tur sya jing yale adu jing job la bendep pan sngat uram ba pernai ngan pong hang ta daga poru play ngatip ngan ya job nya unong shun antre nama Jesukat bangadang im ilo perthai baroki ino nyanga Jesu bait e ulong ulog jonga tang ha unga shanya skam daga borba gading na antre nama Jesu kat bangadang im nganang tur sya jing yale hadu jing job la pendep pan sngat uram ba pernai ngan pong hang ta daga poru play ngatip ngan yai job nya unong shun antre nama Jesu kat pangadang im anom mantat ban yai tur sya jing yale nama kisngi ba pelagi nang hajan syadu gerta bam jukut ngan yai risa gajing job antre nama Jesu kat pangadang im ngan nang tur sya jing yale adu jing job la pendep pan sngat uram ba pernai ngan pong hang ta daga poru play ngatip ngan ya job ya unong shun antre nama Jesu kat
dua bangin yo ban pendam bagi jing dua ngini on pulih na ktien jung trai ki dan sau bentai bangin on pulih ha kene ka step ngi pulih shona ka sam ga blai sau it khot pening kong hadu ka balai bat ka banyo hadu ka bakhandai bat ki wei de ki khot sam ga blai sau ngan ker khu yu trai hala ka sngi ka jing yaro jung u kan long ha ka shuntur jonga borbor kamun sim jonga kan le risa hu trai ki belui kin yos ngoi kata bat kin kemen au tu pun krau yu trai lambat nga bat tu ngini kentiu lang ya ka kerteng ga jong u kot ba nyo u angel u trai u kier saudong ya kita ga shep ting u bo lu pelat iki automat ba tu kmi u trai long bo ba suk to briu bo shanya u auto shep ting u trai phi kiru khu ki jong u namar omdon ka jing kerdu ya kita ke ba shep ting ya u ngini yo ru bani puli nang sam ka ba sau fun riu khot bringkong u bleu long ka jakari bat ka bor jungi ka jingarap bahajan ha ka jing jinjar ka bentak balai ni yo ban puli na ki Filipi lonong ba sau de khot ban riu do nyo wat ku slai ki e ru ndre ha ka e baro da ka jing duai bat ka jing kerpa lem ba ka jing aingo to pin tip ye ka jing pan jung phi shu blei te ka ta ka jing suk blei ka palat ye ka jing shampang baro kan ri jai ken ye ki dono jung phi bat ye ka jing mo jung phi shau Chris Jisu bat ka benta ka basa ngini yo bania puli ha ka step kan dei na ki kitab Deuteronomy lanong ka life way de khot ka pra maru trai dala di hi ulai ha shwa jung phi ulon ringkat bat phi unom ino i phi lemni kan tat no i phi what ship ting te lemni what khau et nglai yo ban yo sko gini kan tin ke em jung trai ngini yo ban bat gini jung kular jung trai ulai yo ban ker khu ngi ha ni ka step bat da kini ki jung kular ngin yo ban pen sle elade ha ni ka sngi bat ha ni ka tuyo bat haman la ka si jing ya lenti jung yum Kristan tu ngine pendam lang ha jing duai kok pa jing yu bab neng ngi wan ban dem ren ha ki slajat ke bu pat punang tam jeme Hosanna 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 ki bijong tam hallelujah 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 long blaker khu ka kerteng ka bu pat punang tam jeme try ngi wana try ngi ai ngoi me wasai shi sin ma ple ka ni ka lat ka lenti ngi try lingba ka ni ka kor lingba ki bor lingba ki internet kan ko try ngi yo ban punan kami kini try kini borok gari kijing ker khu jume ban ngi yo punan kami kini try nam da ka buram ku jume try ban yo ban ya so ba ki para bang jungi try ki ba don lagi jong ki yeng ki sem ki ba up ba ki ba trang ye ka jing shakri lang kum ni try ban ya so try wat ladang ya jngai we ni we ndre ka mun sempat ngi long ka we kin ko try trying it up da ka jing sngo ko no try kini borok gari kijing ker khu jume try ngem arte tien nga try ki jingker khu jo me try but ngilong kumni kum ngilong do try de na kada ko jingker khu jo me try ngi ro ka kerteng jo me u ble jo ngi but a try ngi yo try ban ngi ro ka kerteng jo me try da ki jing rai da ki jing dwai try ngi kwa ban pun kraw ya me try da ki jing ai ngo ken ko try Jesus nom prem jo ngi me molong ble jo ngi bo try jo ngi ngi kwa ban shong try da ki jakare ki jo me try ki jakari ke ba khali tam atrai nomar ba atrai la dangi don ha ki jakari ke ba khali tam atrai ngin yo ban yai ne hapo ko jingka jong me bodon bor baro atrai but ngin yo ban ong sepang jumi out trai jungi ba me malong ko jakari jungi me malong ko kut ko jungi atrai me malong ble jungi ha ba ngi la ban shania atrai ba me pelat ngi atrai na kita ki shangka we atrai jong kinong riam atrai but atrai me pelat ngi atrai na ta ka jingyap klam ko ba pun sni atrai me tap yang ikan ko pa jing bahab neng deki snare
me tap ingi trai hapo ki tap yang jong me trai ngin yo ban re trai yala de kin ko pa jing bab neng ka jing shi sha jong me trai kan long ka ste ba ka te ba nam ta jing trai menom bat a trai ngin om shep ting trai ya ka jing tre men me le ngim shep ting trai yaw nu nu knam trai ba her men sngi trai nginum shep ting trai ka jing ap klam trai ka ba ya trai ha ka ba dum bat nginum shep ting trai bingi ya kin ko trai men sngi kin ko trai hasan da jong me kin ko try shia jar kin kalon but shibo jar ka ti come on to me try henry try kita try kin om wan try ha jan jong na ngi shanya ha me try oh ba jing bab neng nyan ro me try me malong kata ka jakari jong try but me mala pelong try jisu ngi try ta ki kon ke be jong me try but me khot ngi bing don try poto ka jakari ka ba kentang tam ka jong me kin ko try ngai ngo me try ye kin tin ka ba em try ba me mal ong ba me ya shwa jong try me malong ring kat ba ngi try me no ngi try ta ka kam de ngi try bingin shep ting try kam de ngi bingin kau try na ba me try mal ong ba num no ngi try jisu ba try ngai ngo me try ka tin jong me ka pen kan ma ngi bu angel jong me try o kier sau dong kita ga shep ting ya me kin ko try but o pelat ngi try a try ngi wan try ngi mat ngi shem ya try ya ka jing bhag jong me try ka jing em ka jing ka ba malak si try nang yai don ring kat try oh ha ngi snap ki khubor kan try nyo snow tang ki khubor ki bam snow tan try but there is hope try we are prisoners of hope try ngi day try ki kon ki jong me ki ba e me try but har ba ngila yo ban pun snow try ki ti jingkular ki jong me try ngim art tien kin ko pa ye ki jing kur khu ki jong me try ngim art tien try ye ka bor try ka ba don ha ki kin ko try ma ki kin tien jong me ki belong ho oh ba amen ki kin tien jong me ki long ba em try ma dong long jo menin men ta ba chri bom bom chu ko try ngil pun kan tang try ki jing shakri ki jing try ha ki sang ti ki ba khoj ba nang tam jong me try me men yo ban ya lam try ye ki no shim ta baro try ni ko ban yo sgo try you jing ya lam you jo men sim jo me kin ko pa ni kwa ban yo ta ka divine touch kin ko try gitu ki pas ngap try ha ki yeng ki sem jong ki try ni ka por try man yo man jo kar pang ki try la da don ki le se ki pang ki shom try general ki jong ki ti bekin yo ma da try ki jing ko ki jing kya try la da don ki ba shep ting kin ko try ha ki ral ki jong ki ti ki pai ki kamat me try me men pa ru mun sim jo me try o ban pun sgan ban yo ban pun ngedi ki ban yo ban ai bor ki ban yo ban saj bor ki try la mar me try malong try u try o ba apa sisir memang keren ko pa kan no ko kentin ko bla mi na ksyon tro me try galai ban pendep try ya ka jing bu jo me try ba am wan pai thli try shemi kan ko try ngi mani me try ngi ro me try ngi ngo ngodo ta try bam me sha ngi try bingin yo ban wan akbat jo me try ban shakri me kum ni try na bang la pa ni ni baro nuk pa jing bab neng lembo try Jesus Christ nam jingi amen ai ku play na ko pori ba guiding them pap the blame yo ban kar khoi phi ba phila man chakri khamba yu try lamba gisngi ki por ke barangwan te ha kana ko por ngi ni man de roi lang nam ye ka baning kong ka ma jong yi jing dwai tu ngi ne dwai kana ko por yen ai ngo yu try ban ngen pan kan tang ya kana ka jing shakri ba try ulor kan ba kana ka jing shakri ba lamba kana ka jing shakri kan ai man simi kan ai boringi kan ang karshan boringi walangim yo ban lech kayeng jong try Rai lembai kene ke jing shakri, hai ke rempe yang ke jonge, yena kanang raham, bat kanang ra, ye ke jing lom ban jam sim. To ngene ban aingo, yen pan kantang kene ke jing shakri, how try. Ko pa jing yu bahab neng, ngirwan ban aingo ha kene ko por, ye ke jing ror gat ke jome ken rat babha. Lembai ke sngi bat ke por ke balai no try. Oi ngaingo mentala sobnai do not try. Ngem sim le ban wan chakayeng ke jong try. Rai ngaingo ha kene ko por try. Mamela pli kene kalat lembai kene ko online service kana try. When you mention cream try, hai ke rempe yeng kana try babha. Ngaingo ro ha kene ko por try. Bamela aingi kamat kapakoi kya milari mila sumarngi mila plain aga jima insa pangsnam bara bar kumjaro trying aingu hagene ka por try namta gene ka por bangino man shakri lang kum ke parangai kana try shima me trying ada pan kan tang no try gene ka jing shakri tibram bo me try album sim khoi onyo banala loi album sim khoi me try onyo ban pan try boring try bainang ram ban shakri mel ma gisngi por bara try lon kat ba me hagene ka jing shakri jingi long ma me preng bo khli Hagene ke jing shikri ke jing atrai shima trying ela dwai bat ngela pan kantang nge pani ke neuro da ke jingai har jisu amen
sa kawai pat ka jing dwai tungin ni dwai nam ta ki papang bai stom bat ha ga ju ko por in dwai nam ta ki ne ka jing pang COVID-19 hoi kabala wan lunch shop ya ki ne ka perchai bar ko wai om de tang ya ka perchai hane ka e ne ka state ka jungi ka India in dwai bo blai unlai ki kamba dakla namar umdan ka bomla ba blai ki e ke bro kilong ki bala tingin dwai hin ko por bala delong ka man ka jong blai bon pendu jai pendu sembah no ya kini ka jimpang COVID-19 na kini ka sla percaya bat kumju haga ju ko por ngin dwai nam tai ki nong sumar nam tai ki doktor ki nurse ki paramedicals ki ba don ha ki hospital ba per blown ai ki kamat ka ba ko kya undang kere ki ba ki line na ki jimpang system haga ju ko por ngin dwaro nam ta ka twin ka jong blai ba blai unlorkan lembaga twin ka binyo sngo blai unyo ban kerku pula ba ki bangai habi ki sngam kanwan ka jim thmai bor bat kanwan ka jim panem ye ki tu beran kam ye ka jim panem to ngin nu dwai lang ne ko pom ko pa jingi ubah benang session pan ngedam sakjat phoi chome ye do dwai da ka jingai kana twai ne ko pom nam ta ki bapang be stam oi ki don shibon twai ki bapang be stam ki berna yeng berna hospital ki berna ching chapang ba pher twai ngado dwai ro da ka jingai ro twai nam ta ki tu ki biya ya ke chimpang COVID-19 try amdan ka bomla pan me ke bro kilong ke bala trying ada dua da ke chingai ba ha ka kerjai mau ti so banar sat ba ke chimpang kan do kan why not she's not going to slap her try but kum joro try ba kin yo man ya ke chimpat kya ka choma try ki tu ki badana ke yeng ki badana hospital kan ran ba bha ngada dua ro da ke chingai ha ke ne ko por kan ran la da long kaman ka jome try ai ba ke ne ke chimpang kan do jat do smai no nang ne da slap her try namar omdan ka bom la ban me ki e ke bro ke long ke bla trying ada dua ro skin try ne ko pon nam ta ki doctor ke no sa try ba bham ki ba mala stray try but ai ka jing sumar nam ta ki nong pang kana try shima me try I jing stand e per sle ki yeki bara try eki paramedical bara try bagian habigi ai ka jing sumar try pelai yeki na ka jing bet unu nyang chimpang kana try ba try habigi ai ka jing sumar kan ai da ka ti ka ba me men ya ban kener halor chungki kana try ba ka jing ai ka chungki yeki ka jing sumar ki nong pang kana try kin mat yeki chimpat khya kana try but kum joro try nga do dwa he ka pon nam da ka twin ka jong me no mo shakri jama try but ai ka pon shima me try panan buram mila ka jong ka tang halo jong shakri jama lamba ka twin ka me snow ha ka por kan long ka jing ka khu yang ba do pai lang jong me try ba try kan wan ka jim mai bor yangi ko mo pai lang jong me try ba inang ram ba ina try ba in nam ta ka buram ka jome apply ba pham but kum jol ba ka twin ka jome try kan ai bor ba ina ne hapring ni ke ba ke jingile baro try ngila try but ngila pen kan tang nge pani ne ro da ke jing arung jisu amen te hakine ko por in yo sngo no sa wai pat ka banta ka taglong ka special number ba in yo sngo na I master dawan pongrom bin ai ka special number hapring jungi har kene ko por ban hadin blakut kene ko special number ma sobha ban khod ushikri jung try I pastor samuel khar ban ai ka tin ka jong blai ban ya sam hapring jungi andalakut ka jingran ka tin blai ban ha ko por nga karpat I pastor sambal ba in singo ba ban kar ko panwai ya kene ka jing shikri jungi Hakine kisngi menta Tun shibun ki jing kala Ki jing pang jing shun jing bishni Hapar tela dap daka Bun satang ki jing kali Balika wanja kumni Dena malbangi laklet yam Kloi sya ublay kat papor kadang don Cik sok cik men pinyo kintang na Pai no kloi sya ublay
Wanam artatinya yo lambari kapor paino menta yet paten chu ya halade kwa chaka kum no ngidan ni pen sngau bhane mu play ni pen sngau ba ya perte ki ken tri kapop la kum la pen kwat da bor u play la da gi kloi ban ai ti ya la ching em pai no kloi sha u play kat pa por kadang don chik sok chik men pen yo ken tang na pai no kloi sha u play wat nam artatin ya yo lapare kapor pai no menta pai no kloi sha u play kan ba por kadang don chik sok chik men pen yo ken tang na pai no kloi sha u play wat nam artatin ya yo lambare kapor pai no menta yo lambare kapor pai no menta ngai ngu yo blai na ga benta kan ga por sa si sin pat kum ki khun ki jong blai ngi dang yo ban shakwi yo u la ka long ha ki yeng ki sam ki jongi ho ha ki ni ki kindiat sngi ki por ki balalet no hadu kan ni ga klep mat hi ke ba menta ni klem yo sho ban shakwi yo trai ha ga yeng ke ba kentang ga jong u andai ke ba sngo tanat pa ke ba sngo ngu e yo blai ka long ngi dang yo pat e ga por ban shakwi lai don la ka long ha ki yeng ki sam ki jongi ngai ku blai pi baro ki parabangai nadu ma pi ki hep ki berit ki khun samla ken thai bat chen rang bat ya pi ki rang ba ki long kmi ha ka kerteng ke bat thiang tam ke jong utrai jisu ubalong unong penem bat unong seuspa jonga bat jong pi ngai ku blai ru na ka banta jong pi baro ki bala ban pet ye ke ni ke jing ye slok na ke tien ke jong blai ha ke ni ke por ha ka kerteng ke jong jisu kris phai bat nga na ke tien ke jong blai ngenya puli na ka chithi ka banding kong ka jong apostle paul shekith saloni ka lenong ka basan bat ngan puli ye pi ye ki khatwei teli ki khat ki kentien ki baong komni hendai shapang kita ki por bat ki ayom ko parabange pemdan kam ban tho ai happy namar pi hi pi tip biang bakata ka sngi utrai kan wan kumju kumunong tu men kat ba kidang ong ka jingsuk bat ka jing scam ha onda kumta ka jingjat ba kendit kan ngat haki kum ka jingsu khun ha ka brew ka ba pun khun bat kin om yo lat shu da lei hendai ma phi ko pra bange phimlong ha ka jingdum ba ka ta sngi kan lap ya phi kum unong tu na ba philong baro kim khun ka jingshai bat ki khun ka sngi ngimlong na ka jong ka mit lemni na ka jingdum kum ta ti tungin om yo thia kum kita ki wei hendai tungin sharai bat ngin long adakar naba kita ki bayo thia ki thia min bat kita ki bayabuat min hendai mangi ngilong naga jong ka sngi tu ngin yalong adakar ki ba phong ye ka jingda shadam jong ka jinge bat ka jing i bat ka jingkermen ka jingpen em kom ka jingya dakhli naba ublai ulabu yangi om ye ka jing bitar hendai ye ka ban yo ye ka jingpen em da uji sukes uba utrai jongi ubala yap na ka banda jongi balangi pet langi yo thia ngin yo imlem bat u naba kumta to phin ya pentingen parlok bat to phin nang ye tei parlok komba phile ru ublei undo yo ban kirkhu yangi naba ka ne ka jingpuli na ka tin ka ba em ka jong u ka phang la ne ka subject ka banga kwa ban wan lam hapdeng jong pi ha ka por ka long ka jingpin kre ye ka jingwan ka ba arsin utrai jisu sha ka parthai banga kwa ban bu kumni ha ka basdang jong ka ne ka jingya salong ki kistan ki dei ban long barobor ki bala pen kre ye ka jingwan ka jong utrai jisu Drangin puli ye ke de ke city ke jong Paul ke Thessaloni
Nadu ke lenong ke beningkong, hadu ke lenong ke besan. Upol ukam krenjur, ukam banjur kedai syapang ke jingwan ke ba arsin ke jong uji sukres. Barangin pet ye ke jing thok ke jong upol ha ke bedai bat ke jingwan ke ba arsin ke jong utrai. Upol uong ba ke jingwan ke ba arsin ke jong utrai Jisu. Uong ya ka kum kata ke sngi jong utrai. Day of the Lord. But haba Petras pat uthok ye ke jingwan ke ba arsin ke jong utrai Jisu. Petras uong ba ke jingwan ke jong utrai kum kata ke sngi jong ke jing bishar. But haba ngipek pat ya uyones haki hakar kom thok ke jong u lani ke jing kren jong u ke jingwan ke ba arsin ke jong utrai. Uong ba ke sngi ke jingwan jong utrai kum kata ke sngi ke ba krau ke jing bitar. Kila ban pher kir kombu iki kentin hendai ke subject hi kalong ke kren bet ya kata ke jingwan ke ba arsin ke jong Jisu Kris syagani ke pertai. Kini ke subject ke badan kambat ke ba mengi baro kum ki banget ngidan kamban penlet jingmut nambangi tip bangi im hakani ke pertai ke batang sipor bat ngimdai ban kensting ya ka ke jingwan ke jong utrai lakala ban slim lakala ban long no ru hendai kum ki banget hi ngidan kamban pen kre ya ka mat ke dairu ke subject ke bau Jisu hi daladi uladep banyathu lupa langin puli haga gospel Matias kelenong ke ba ar pusau ter bat haga kitab jingpen pau u Jisu ong haga lenong ke ba ar puar ke dekat ke bakat ar hakmi ngawan keloi bat ka nong jonga ka don lem bat nga Lightly ki bangakwa banwan ra hangni habangi kren bat ke jingpen kre ya ke jingwan ke ba arsien ke jong utrai. Kat kum ke tu ke teks ke bangla puli hapadeng jongpi mentan. Ke benta ke baningkong habangi kren ya ke subject. Upol uang hangni amdan batip ya ke por lani ke ayom lani ubnai usnem ya ke jingwan ke ba arsien ke jong Jisu Kris. Lapin puli ha ke lenong ke basan ke kot baningkong hadu ke kot ke balai ke kren ya gata. Hendai artli ki nuksa pat ki ba upol uwan ra hangni kum ka nuksa la ni ka metafor ka ba ki banget ya Tesaloni bat mangiru ba ima ki ski ba menta bangin sungok thu kalong uwan ra ki artli bat ki nuksa ba kata kalong ba ka jingwan ka jong utrai kan long kum unong tu min mit. Hawat ngimtip lupa ya ka por namal kata upol uang ka jingwan ka jong u kan long kum unong tu min mit kum bangi iru ya ka bau Jisu ang ha ka gospel Matias kalunong ka ba arpusau ka jingmut hangni wan kum unong tu min mit kamut kata ka jingwan ka jong utrai ka ba hagapor ka ba ngim kmi lenti langan bu akak tin pareng ki ong unexpected hagapor ka ba ngim kmi lenti utrai Jisu unwan syagani ka perthai kata ka ka jingmut jon ki kentin wan kum unong tu nata ka waipat ka nuksa ka ba upol wan ra hangni ka long wang ini kentin kum ka jingsu khun ha ka briu ka ba pun khun ka jingmut jong ka ni ka kentin ka long ba ka jingwan ka jong utrai Jisu syakni ka perthai ka long ka bomla ban kiar lani unavoidable bomla ban kiar ngatrai ngis ngau thu ma phi kham tam ki long kmi ki baran ki khun ki kti pat ngi su thu phai ka ni pasisien ba ka briu ka lapun ye ikhun andaladap ki ayom ki benai ba ka dei ban kha kanamla ban ong nganam tre ban kha ye ni ikhun hendai kan habbet ban kha ye ite ikhun iba ka lapun ha ka kpo jongka pat kanamla ban kiar ye kata pat kani ka jingmut joni ka kentin ru kum ka jingsu khun ha ka briu ka bapun khun kamut ka jingwan ka jong utrai Jisu andaladai ka por anam dan manu bala ban kiar yaka baro ngha ban face ngha ban ya kendu daladi yagata ka jingwan ka ba arsin ka jong utrai hot ngim tip lupa yaka por ka ayom ubnai usnem jong ka jingwan ka jong utrai bawaru Jisu ru uang ha ka gospel Matias kanang apusau dai tang ukpa ubah beneng ubatip yagata namagata kum ki khun ki jong ublai ngidan kamban sngok thu ba Jisu un wan ha ka jingwan ka ba arsin kumunong tu men bat kum ka jingsu khun haga briu ka bapun khun kum baong ka ktin ka jong blai namar kata kum ki khun ka jong blai ka badan ka mengi ka long tang bangin pen kre ya kani ka jingwan ka jong utra ngem ki sngi ki ba khatdu ngem ki sngi ki ba ngem ki sngi ki ba shitom ngem ki sngi jong ka jingjen jar hot ngem tip lanu ka la banja kani ka jingwan ka jong utra handai tungin pen kre ngin long berabor ki ba pen kre
ya ke jingwan ke jong utrai ke benta ke baar pat ke bangi hang ni habai ukran syapang bagi banget ki don kam ban phong ya kata ki atiar ha ke jingim ke jong ki upol ukran hang ni ya kata ke jingeda syadem jong ke jing iet bagi jing iet ke bangakwa ban kren hang ni kedai ya kata ke jing iet para banget ke ketien ke jong ublai ke ongkum ni hakani ke ju hi ke city syakit Thessaloni ke baningkong ke lonong basau ke khat ke bakhendai syapang kata ke jing iet para banget ngam dan kam ban tho hapi nambar pi hi pilayo hi kai na ublai ya ke ban ya iet parlok hi bada bangin puli haka city ke baningkong ke jong uyo anes ke lonong ke balai ke khat ke bakhat sau ke bible ke ongkum ni ngitip bangi lalat siliang na ke jing yap sya ke jing im na bangi iet ya ki para banget jar ubam iet udang sa ha ke jing yap ka benta ka bau pol ukwa ban shan jur e hangni kalong bahabangi pen kre ya ka jingwan ka ba arsin ka jong utrai jisu ngidan kam ban phong ya gata ka jingeda shadem jong ka jingin namar habangim don ye ka ni ka jingin ka peni ba kata ka jingim ka jongi pol uang hangni ulani uyo ane su uang hangni ngidang sa hi hagata ka jingyam namagata kum ki khun ki jong ublai tungin ya be shagani ka jingin para banget Nagin puli su haga city ke baningkong ke jong uyo anes kalunong basau ke khat ko hinyo ter ko ongkum ni ko heb ba it tungin ye it parlok hi nabaga jing it kalong nau bleng te wei pa wei baro uba it lakha ye u na ublei bat u itu ya ublei uta ubom it itu ya ublei naba ublei ulong ke jing it ngaso ban khat yangi baro akani ke por ke menta habangi pin kre dan ingi keren sepangkan ikat subjek jong ke jingwan ke ba asin ke jong utrai ngidan kam ban yit yeladi bangin long kita ki pra benget ki ba it ye ki wai pat ki ba it parlok ki ba it para benget nambar rangim dan ye keni ke jing it upol uang ha ke city baningkong se ki nong korin ke lonong ke ba khat lai ke long kum ke wiang nong ke ba sawa bat kum ke sha kuriau ke beriu shau ka mut ke balong thli ke ba suda namar gata kum ki khun ke jong ublei tungin ya be syakani ke jing it la ke long ke jing it ya ublei ke jing it para benget ke jing it parlok hi nambal rangim dan ye kani ke jing it ke bible ke ong ngim itu ya ublei nambal ublei jongi ulong ublei jong ke jing it ong ke ktien ke jong ublei para benget bi it jonga hau trai jesu namagata kum ki khun ke jong ublei tungin duai hau ublei ngin pan ka bor na u bangin la banya be syakani ke jing it ke baga ktien ke jong ublei ke khat jangi bar habangi kan ye kani ke subject jong ke jing it nga sobon ong hakri ke por bang tungin pen syong nong rim ye kani ke jing it ke jongi hakan nong rim jong ke jing it ke jong u jisu kris ye phi bat yanga langi la so thu bo jisu la it ye phi bat yanga da ke bo la yap halo jong ke ding phna na ke benta ki pop jonga bat jong phi kom tang ngidan kam ban it ye ki weiru kom bau jisu ula it ye phi bat yanga kawai bat ke benta ke bau por wang hang ni kalong bangin don ye kata ke jingkermen ke jingpenim kom ke jing yada kli ke jingkermen jong ke jingpenim ngi baro ngi la yo mat ye ke jingpenim sisien ke sngi habangila nget bat bangila pediang ya uji sukres ha ke jingim ke jongi hendai ke ni ke jingpenim kam kut no tang mentahi ngi don hakani ke jingpenim ke bamenta bat kanika jinglong pura jong kanika jingpenim kandai hadu kata ke jingwan ke ba arsin ke jong utrai nama kata kum ki khun ke jong ublei habangi ap ye ke jingwan ke ba arsin ke jong utrai jisu ngiran kamban pen kre iladi yan kamanya be hakani ke jingat lenti ke jongi bakani ke jingpenim ke bangila yo nginam do no yaka hendai bangin yo ban penjana yaka ngiran kamanya be syafrang shaneng hadu kata ke jinglong pura jong ke jingpenim ha ke jingwan ke ba arsin ke jong utrai jisu nama lagi do no ya kani ke jingpenim nganong ye phi ngen do no banyudan bentalang hakata ke jingwan ke ba asin ke jong utrai jisu prab nge bi jonga ha utrai jisu nama kata ke jingkhot jong ke ktin ke jong ublai kalong tongin ngin yele ngin ye trai ting ye ngin mare shakmat ngin IT la ke jong ke jingem daga bangin bat khak ni ke jingpenim ke bangila yo ha ke jingem ke jongi Paul uang hak city ceki Filipi kalau nang baar kat khot ka bakat ar to trai dep no ye gani ke jing pendem trai dep kamut trai hadu bandakut trai hadu bandalong pura trai hadu bandalong janai tat hadu kata ka sngi hi
jong ka jingwan ka ba arsien ka jong utrai Jesu kum ki khun jong blai habangi pen khria ya ka jingwan ka ba arsien ka jong utrai tungin persang kat bala nginele ka jing em jongi bangin do no ek ka jing penem hendai bangin yo pan yebe syakmat syafrang ha ka jing em ka jongi knang bangin yo banta ha ka jingwan ka ba arsien ka jong utrai Jesu ka benta ka ba khaddu bat ka balai habau pol ukran chapang ka jingwan ka ba arsien ka jong utrai Jesu syakane ka pertai habau ukran ya kata ka jing pen kre habau kentu ye ki pra ngai ka benta ka balai ka jing kentu jong u kalong ban ya tei parlok hi ha ka dekhot ka ba khatwei nagani ka lonong ka ba san ka bangla puri ha padang jong phi ka ong kum ni nabakum ta to phin ya pen tingen parlok bat to phin nang ya tei parlok kumba phile ru kabalai ka benta hang ni kalong bangin yatei parlok habangi pen khria ya ka jingwan ka ba arsin ka jong utrai Jesu yeso ban ong kum ki khun ki jong blai ka kamram jongi kalong banyarap iwei ye iwei pat banya amen sim iwei ye iwei pat banya pen shlor iwei ye iwei pat kenang ba bangi baro ngenya yo bentalang hakata ka jingwan ka ba arsin ka jong utrai Jesu kum ki kestan ki ba ye em ya salang kum ki kestan ki ba ya imya salang Christian community dengan ibu Christian pareng ngede banlong kita ki ba ya amen sim lang ki ba ya pentingen parlok lang ki ba ya teilang iwei ya iwei pan kum ba ong ka ktien ka jong blai namar ba mapiru pi ap ya ka jingwan ka ba arsien ngaru nga ap ya ka jingwan ka ba arsien namagata habangi ya ap lang ya ka jingwan ka ba arsien ka jong utrai gidan kam ban ya amen sim iwei ya iwei gidan kam ban ya raplem iwei ya iwei kenang bangin yo banyadan bentalang hakata ka jingwan ka jong utrai unong tho sheki Hebrew ka lenong ka ba shipau ka khot ka ba arpusan uong gini kintin tungin ya perkhat ban ya penki parlok ya ka jing i ka jingle ba bha klem da eno ya ka jing seng lang jongi kombalong karukom ye kiwe henry da ya kentu parlok hi kamtam kat ba pio i ya ga ta sngi ba kanang jan ongga tin ka jong blai tungin ya kentu parlok hi kat ba ngidang yo i ba kata sngi kala nang jan ongga tin ka jong blai nama kata habangi ya ap ya kata ka jingwan ka ba arsin ka jong utrai ha ka jing pen kre ka jong i tungin long kita ki ba ya tei parlok hi komba ong ka tin ka jong blai kasti ka jong pol hakani ka lanong ka basan hi ka bang puli pleng jong pi ka khot ka ba khat saw khat san ka ong kum ni tingin kintu ngi kintu ya pi ko pra banget to sneng ye kita ki bale ken riang to pen shlor ye kita ki betlot men sim to ya ken pham ye kita ki betlot to ya sha slem ye ki briu baro to khmi ha unu unuru on omle keliang ye ke basniu na ba ke basniu hanu hanuru hendai halaga si ken to ya be brai ya gata ke babha shalaki parlok hi bat shaki briu baro ong ka ktin ka jong blai do blai on yo ban ker khu yangi lamba ka ne ka jing pen ken mau na ka ktin ka ba im ka jong blai prabanget be i jonga baro bat ngi baro ki bio sngawi ka ne ka jing lap hakri ka por ka ba manda ka jing khot jong ka ktin ka jong blai ka long tongin pen kre ya ka jing wan ka ba arsien ka jong utrai ban pen kut ya ka ne ka sermon hakri ka por ba menta habangi pen kre ya ka jing wan ka ba arsien ka jong utrai pol ukdo hang ni sha enga ban pen ken ma biang ki ki lai tli ki mat ki badan kam ka ban ningkong wang hang ni amdan batip ya ga sngi ka por ba utrai Jesu on wan hendai ka nuksa ka ba ai hang ni ka long ba Jesu on wan kumu nong tu min mit bat kum ka briu ka ba su khun ong ga tin ka jong blai ka bar habangi pen kre ya ka jingwan ka ba asien ka jong utrai upor ong dan kamban phong yi ki atiar ka weni ka atiar ka dei ka jinget ka bar ka dei ka jingit bat ka balai ka jingkermen jong ka jingpenem bat ka benta ka balai upor ong hang ni habangi pen kre ya ka jingwan ka ba asien yidan kam bandon ye ka ni ka mensim ban ya tei parlok hi to blai un yo ban kirkhu naga benta ka jing im jong pi bat jonga bat to blai unang irap ngi banginang la ban yai ne bat u hadu ka bakot hadu ka ta sngi hi ka ba utrai on wan syakani ka partai naga benta ka buram ka jong Jesus Christ amen tongin pendam ha ka jing duai trai Jesu ngi aingu ya me naga benta ka ni ka por ha ga bangi yo ban sha skor ye ka khubor na ka tien ka jong me hoi trai shakri jong me bet haga jing telot ka jongu handai ngenget baka ktien ka jongme kan yo jaka hakita baro
Kita barok ki bayok sengau ye kani ke kubor ko trai. Ba jarap ingi kum ki khon ke jong me. Bangin long barobor ki ba pen kre ye ke jingwan ke ba arsien ke jong me. Ba ke bawai no jok ni ke jeseng. Tu dai be ke jing ai ke ba dap yang ke jong Jesus Christ bo trai. Ke jing it ba ke jong blai ku pa na bam jukot. Lama ke jing slok ke jibin chai bor men se mo khoi. Kini ki lai hawe blai ke nyai sa bat long ringkat bat ngi. Menta ba chidu ki bam jukot ru. Amen.